Presiden jongka Amerika Donald Trump hakas nginingkong ulakan tu ya ka Israel bat ka Hamas bakin United States halor ka jing temu ya suk ha Gaza daga ba maham balada kimla balle ya kani kala ban wanra ya ka jing ya snam ka bajur kane ka jing kren jong u ka long ha ka por ba ka Israel bat ka Hamas kidang temu ban pelong ya ka jing kren ha Egypt manta ka sngi hapleng ka jing kermen ba kandon ka jing la ban senget ma Laya tu yang baga benta ke baningkong kadai ban pendap hakane katayo bat ngakapat ya baro ban ya istat ngan ya beteng ban budin ya kane kajing yele ka bala rim daki spa snam ka por kala dei ya kajing temu ba kongsan lem kumta ka jing penmi snam ba shirkai kan bot bat kane kalong ka ka ba omdon mano ba kwa ban yo i utra mula tho ka jing tho jang u hakarinsan social media jong ka truth social platform karkum ka jingong jong u nong yelam ka republikan Kiladon ke jing Ukraine ki babha bat ka Hamas bat ki wei kiri halor ke jing temu Yesuk ha Gaza. Kiladon ke jing Ukraine ki babha bat ka Hamas bat kiri na keleng ka pertai kiri Arab Muslim bat ki wei ha kan ka tayo ban pelaj ya kinong syara bor ban penkut no ya ka thama ha Gaza hanrei ka bak ham kongsan kalong bak hadu kilawat Islam ya ka jing suk ha Middle East. Kini ke jing Ukraine kilalong ki job shibun bat ki balaya state bha ikan hun batbit technical team kin ya kendu hakas nginingkong ha Egypt bantroi bat pensyai ya kajing tip bakhadu ulaong ka benta banengkong jong ka plan jingsuk ha Gaza kala banlong ban play jingmut ha ka ba play ya kinong sya rabor ka Hamas ha kamit jong ka sngi tho ding kala pediang ya ki katto kan ni ki benta jong kajing temu yesuk jong trom ha Gaza kentup ya kajing pengkut no ya kathma kajing mi no jong ka Israel kajing pelaj ya kinong sya rabor jong ka Israel bat kinong sya rabor jong kinong Palestine kijing persyang ban ajing irap bat ban penyo biang ya kijing don kam bat kajing persya ya kajing sya be jong ki Palestine na upur usam hadin ba presiden ka US ula penmi ya kajing maham bating jong u persya ya ka Palestine bakin priang ya kajing temu jong kajing penyesuk nekin mat ya kadujok nangta utrom ula maham ya ka Hamas bahkan United States bat menjur ya kajing ite kular bat ka Israel lane ban bujing ma ya kajing penjor ka bak hamjur ha Gaza kalama hamru ya ka Israel bahkan sange ban bom ya ka Gaza Henry katu kani kinta hadin katai kajing maham jong utrom layatu ba ka Israel kala thombor ya ka Gaza ha ka ban ringut ki bru kelaya hadin shisngi utrom ukam ba ka Israel kala menjur ya ulain bat veng ningkong bat hadin kajing penskam daki Hamas kan sadon kajing sange yasian menteri rang badu jong ka Israel Benjamin Netanyahu ulaung bau kermen ban penbenai kajing pelai lut ya baro kinong syara bor na Gaza hakis ngi banwan kihenmen ki para jonga kinong snong jong ka Israel ngi don hatlu jong kajing job ka bakraw shibun kani kam pallong ka bakut henroi ngi rang trei ya ka da kajing minot bat ngakermen bahagis ngi banwan kabarang dei ha ka por syuti sukot ngan la ban pen bana hapi ya kajing wan phai biang jong kinong syara bor jong i baro ki badang im bat ki balaya bro ha ka juko por ki sipai IDF kidang sa ha kajing jeliu jong ka Gaza Strip bat ha ki jaka ba kadang sensyar ya ka ula ong ha ka khubor video ha ka kitin hebro Henry Netanyahu ula berngem ban pendu tiar yale ya ka Hamas la kalong da kalenti ka basuk ne ka ba ula aidak ru ba kanom don ka jingmi no ka ba pura jong ka Israel na Gaza kabalong ka ka ba ka Hamas kala dawal lemba kisipa jong ka Israel kindang buteng ban bat ya ki jaka ba ki sensyar ha Gaza bat ya ka Hamas on pendu tiar yale ha ka benta ka ba ar jong ka jing temu da ka jing yedai lang lani lingba kalenti sipa jongi philayos ngau yau trom unam priang ya ka jing penslam ba khambun ha ka benta ka ba ar ya ka Hamas on pendu tiar yale bat ya ka Gaza on pelong ka jaka ka bomdon sipai kani kan long da kajing temu jong kajing yedai lingba kajing temu penyesuk jong Trump lani lingba ki bor sipai jongi kani kan jia da kalenti ka basuk ni da kalenti ka ba laong Prime Minister Benjamin Netanyahu